away from technology. Ka tnat District Disaster Management Authority ka la pynlong ïa ka mock drill ha Secretariat bad Additional Secretariat ban hikai ïa ki briew ban long kiba la khreh lada jia ka jingwan lynshop ka mariang. Ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, i Kong R M Kurbah, i la batai halor ka jingkongsan jong kum kine ki drill haba i la pynshai jong ka jingdon ka jylla ha u Zone 5. I Kong Kurbah i la ong ba ka jingpynkhreh ka long kaba kongsan ban ïakhun pyrshah lada wan ki jingeh ban ai ka jingsumar ba biang por na ka bynta kiba mynsaw ha kane ka mock drill. Ka thmu ban pynlong ïa ki briew kiba la pynkhreh ban kham pynstet ïa ka por bad ban pyndon ka jingïaishah hapdeng ki bor synshar district. Ka rukom ai jingshakri ba kyrkieh bad ki nongshong shnong. Incident happen, you know, you are aware of what is behind the scene, because most of the time, the public or, you know, even us in the offices, various offices, we are not aware of what exactly the disaster management agency or SDMF or any other agency that is involved in ensuring that life is safe and that they, you know, the injured are taken to the hospital or for first aid or any kind of necessary action that is required.